U nongwad RTI u Bah Despar Singh Rani u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingsniew ka surok na Mawphlang sha Weiloi. Ha kaba ïadei bad ka jingwad RTI u la kyntu halor ka jingduna tiar ki tar ne ki kor ki bor bad ka jingtbit kaba la pynlong ïa ka jingslem katei ka projek. U Bah Rani u la buh jingkylli halor ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa jong ki paidbah bad pynkheiñ ïa ka jingkular ka jingleit jurip. Ba ngi la ïohi ka surok na ka por sha ka por hapoh Meghalaya kam lah ban na ka por. Katkum ka jing bad ka jingwad jingtip lyngba ka RTI bad kumjuh ruh lyngba ka jingtip ba haba dei ba ka rukom long ka rukom ban ka rukom trei ki surok. La lap ba bun ki kontraktor hapoh Meghalaya kim don ki machinery kaba biang. Kam kaba ar ka dei jingbym don experience ha ka kam. Ba bun hi ki kontraktor jong ngi ki shu kiew direct class 2. Te kata ka jingbym don ki machinery, ka jingbym don machinery ba kham bun hi ka don tang ha paper, paper ka don tang affidavit. In practice tang ngi tip pleng pleng ïa ka. Dei halor ka nongrim ba ka kam hapoh Meghalaya hi kam ju ïa bad kam ju lah ban pyndep ha ka por kaba biang. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng.